Kaba nyngkong eh, nga tharai i Bah Burit iba nang i khot khnang ïa nga ba ngan wan plie ïa kane ka resort. Nga la sngewthuh lypa ba dei ka surok. Nga tharai lada ngam bat ïa ka pynlong ngam tharai in khot. Te ka jingkhot une u paralok ka long beit uwei u maw artylli ki sim. Bad kata ka long kaba itynnad shibun, uwei u briew ba trei business u nang bha ban kheiñ jingkheiñ. Ki rangbah shnong, kawei kaba nga kwah ban ong ïa phi na ka liang jong ngi ka sorkar MDA, ka priority kaba ngi buh ha khmat eh naduh u 2018 haduh mynta ka term kaba ar, ngi ong ba ngin wanrah ïa ka roi ka par. Bad ka roi ka par ngi kren ym dei shuh ha sor Shillong lane ha nongbah ki shnong kiba paw lane ki shnong kiba long center. Hynrei ngi ong ngin sdang na nongkyndong ban wanrah ïa ka roi ka par kaba mut nyngkong eh u budlum jong ka roi ka par ka dei ka surok ban pynpoi sha ki shnong ki thaw kiba pher ba pher. Lada ngi ïoh ïa ka surok kaba bha, nga ïohi ba ka roi ka par ka tuid stet ha ki shnong ha ki thaw jong ngi. Na kata ka daw nga kwah ban ong ïa phi ba ngi buh ïa ka priority bad kane ka memorandum kaba ki rangbah shnong baroh kiba don sha kane ka thaiñ phi la ïa ai, nga kular ha khmat jong phi ba ngan phah shna noh ïa ka estimate. Bad nga kyrpad ïa i Santa kum ka local MLA, sa summon ma phi ïa u engineer jong nga hangne ha Khliehriat, kin shna noh wut wut ïa kane ka estimate. Balei nga leit ong kumta? Namar ba mynta ka jingdon jong kane ka resort, kiba bun bah ki tourist kin wan. Ym dei ban ong ki tourist kiba wan nangne na Ri Lum Jaintia eh. Kin wan nangtei na Assam, kin wan nangtei na West Bengal, kin wan nangtei na Delhi, na Mumbai, na kylleng sawdong. Bad kin wan ïa ka ban pynlut ïa ka por jong ki, khamtam eh kin wan pynlut ïa ka pisa ka jong ki. Kin ai hangno, hei Bah Borin bad i Kong Clara. Kine pat kin leh kumno, kin bsa khun bsa kti. Nangta shuh myntoi mano, myntoi ki nongshong shnong. Une u Sohñiamtra khamtam eh u dei uba attract bha ïa ki tourist. Nga sngewtynnat shibun ka jingbatai i rangbah shnong mynne ka long ba une u Sohñiamtra lehse dei uba ih ha kaba khatduh eh man ka snem. Te lada ka long kumta kan long ka jingmyntoi kaba khraw. Ba bang ba thiang mo. Te nga tharai to nga nang pynshlur shuh shuh sngewbha ïa thung kham bun ïa u Sohñiamtra, ym dei tang ban pynitynnat, hynrei ka long ka kamai ïa ka shnong ïa ka thaw, bad ka pynitynnat ka nang pyniphuh shuh shuh ïa ka dei ka shnong Narwan jong phi baroh kawei. I would like to request our Deputy Commissioner, see, we need to upload it in the tourist map of Meghalaya. You have to do that. You please consult the Director of Tourism and include this resort in the list so that, you know, the technology nowadays, be it USA, be it European countries, be it anywhere, people will know, will see the resort. Na kata ka daw nga ong ïa phi ka kyrteng jong kane ka resort kaba sngewtynnat haduh katta katta, u Bah Borin u la bit shisha. Ka kyrteng jong ki baroh ngut kan paw kylleng ka pyrthei naduh lashai lashisngi. U briew lehse uba dang duna ka jingnang jingstad, hynrei ka kyrteng kan ïaid kylleng sawdong jong ka pyrthei. Kaba ar, kaba nga kwah ban ong ïa phi mynta ka long kane. Nga tharai dang khyndiat taïew Bah Paul Lyngdoh u dang wan ban inaugurate ïa katai ka wah shatai ka Shamsham, ko Shamsham. Sa ksew. Te katu la dei kawei kaba itynnat mynta sa kane. Te nga tharai dang bun shuh shuh ki jaka. Ngan ïathuh ïa phi ha kine ki khyndiat tylli ki taïew nga wan phai, nga wan shatei sha European countries, kumba hynñiew phra tylli ki ri. Khamtam mynta la dei ka por dei thah. Te kiba bun bah ki tourist kiba leit khnang tang na bynta ban mad ïa ki jingdei thah, ym kata ruh don. Ki bym ju mad ïa ki jingdei thah ki ong dei kane ka por ïa ngi ba ngin leit sha kitei ki jaka. Da ki phew lak ngut kylleng sawdong ka pyrthei ki leit. Te uno uno u tourist, ma ngi ruh haba ngi leit jingleit, ong noh ngin leit tang ha Calcutta ruh, ngi la ïa pynlang pisa lypa shi snem. La kumno kumno ruh to phi ngi hap ïarah shi 20, 30 hajar shi khlieh. Te lada mynta 30 hajar shi khlieh, lada ki wan hangne ki tourist ban sah, ym dei ma nga, myntoi kito ki jaka, myntoi kito ki ri. Na kata ka daw nga ong phi kan myntoi ka shnong Narwan bad kine ki marjan baroh. Te tang kawei kaba nga kwah ban ong ïa phi, la hin mynne i Bah Kyrmen. Ka negative mindset kaba don ha ngi ka dang don haduh mynta. Tang shu i shrai ïano ïano shoh dkhar. Ynda ong balei shoh dkhar ba i jaitbynriew. Kum kata ka jait long mo. Long mo kum kata. Long mo ban buh resort. Nga mut ban ong ïa phi ki nongsynshar shnong ba ïeit, sngewbha. Teh lakam ïa kane. Nga ngam kwah ban ong ban teh lakam u Bah Prestone uba peit ïa ka home. Nga kwah ban ong teh lakam ma phi ka bor shnong. Na phi pat ka bor shnong teh lakam ma phi ki kmie ki kpa. Ka jingkynrei ki drugs, ka jingkynrei ki kam sniew kaba la shyrkhei bha mynta ha kylleng sawdong jong ka jylla ka jong ngi. Haba poi kum kata, kynnoh beit u briew ïa ka sorkar. Lah ban sumar. Hynrei nga nga ong ïa phi, ngi ka sorkar ngi ïatrei ryngkat ryngkat bad ki nongsynshar shnong, ngi ïatrei ryngkat ryngkat bad ki longïing ki longsem. Ki jia kine kiei kiei ha kaba khamtam eh ka jingwan kyrthep kine ki drugs. Dei tang na kawei ka daw kaba ngi ngi ïohi bha na ka sorkar. Bad kata ka long ka desperation jong ki khun samla.